Kasingi basispa nyo pupra, haga kerteng kwa kun si mukut amen. Kutra Jisu tu pensle ingi dan si mukut jong me. Kasiti siki Hebrew kalau nong wakat lai. Tunang ya ini haga jinga iit kum sipara. Wat kelet ban priang subhai ki mender namar dakaba don ki dakata don ki bala priang subhai ki angel kalam latib. Tukun mau kitu ki badan hapok bendi kumbala set lang ya piru. Badai kitu ki basya lek ben la kumba piru pia syak shitom kumaki. Tukun tiu burom ya kajing poi kha poi man hakiru kombaro. Bat ai ba kajing tiak kentiu kurim jompi kan long ka ba klembet tingit namar ublei un sabisyar ya kiriu auria bat ki baklim. Wat it tanya kepisah nrei tuhun ka bapidon namar ublei ulaong ngan am ino ya pi ni ngan am lendet ya pi. Kumta ngila ban ong da kajing sung singan utrai ulong nong yarap jonga ngan am septing ubri ula le ayu yang tukun mau la kinong yalam ki bakrani ka tin ublei hapi tukun mau kumnu ki lapen kut yala kajing em batu patu buat ya kajing nget jengki Jisu Kris ulong uju henin menta bajunam bhor wat sya ba onrong no ya pi de kijat jing hikai ki bakhlak kalong ka babha bekido nut jengpi kin klain da kajing ai ublei bat om da kijing bam ki bam larkam ya kitu ki babam ya ki ngidon keduan na ka ba kitu ki ba sakriya ka temple kimdon hok ban bam namari kimet jeng kimrat ki ba ya ka snam jeng ki lara da uling do orang ba sepo ka jeka kentang kum ka jeng terwasai pap lathang sabar jong ka jaka darah kumta uji su layap sabar ka kerdop ban pun khuj ikibriu da ka snam jong uhi yang ini lek cheu sabar ka jaka darah song darah dak baba e ka jeng syak lek ben jong u ka ba ulakit naba hang ni ngimdon kanong ba kabane adu nyawat ya kata kabansawan da ujisu namar kata tungin ya terwa klemput ya kejing kenya jing ya ro ha ublei kabalong uso jong kirmiang sentur kiba pla ya ke kerteng jong u balbat kelet ya kejing sebun ba kejing ya it namar da kejing kenya kabakum kita lapan sengobha ya ublei tukungu ikinong yalam jumpi bertupen hapo eladi haki naba kisumar ya pi kum kibriu kibadai ban ai jingkhen kumta tu le bekin dupla ban pendep ya ka kam jungki da ka jingkemen om da ka jingdiau naba kani kan mentoy ya pi tuduai lam na ka benta jungi nginget bengidon ka jing tiplem ka babha da ka ba kwa shisha ban le hok haki ai baro ngakerpat kerpangi ka jing duai jumpi bangandup yo wan kam kloi shapi tu ublei ke jing suk ubal pen mi pat nakibayap ya unong sarai bakrau jeng kilang brot ya utrai jengi Jisu Kris da ka bol jeng ka snam jeng jitang bam jukut un pen bit ya pi ha ka jing ha baro ban le ya ka mon jeng u da Jisu Kris tu pendap hapi tu un pendap hapi ya kata baro ka ba pen sungop ha ya u ha u Kris kan long ka burom junam la junam amen ku para bangai ngakerpat bapin Aisha ya kan ka kentin pun selur namar kam la drong e ngidai ban pentip ya pi ba upara jungi Timotius ulalai lada ula banwan ya kenduk keluar yang undon bat nga habangan wan sapi kijing hublei ya kinong yalam jong pi baro bari upat ba baro jong ublei ki para bangai na Itali ki ai hublei ya pi kajinga kandon ringkat bat pi baro kaktin jong utrai ngis ngongo ya ublei haki hakal nong bakhat lai kidi khat basadian ngi i ka jing kublei kal kom ai kublei ya kitu ki para bangai hakabala tho ya kani ka stina ka benta jingki bakal nong bakhat lai bro ka wei ka bun ka jing kentu yang ngi wei pe wei hakano kal kom ka bangin em ada ngi pet nadu kal nong bakhat wei khat a bar kani kal nong bakhat lai ka bun ka jing kentu kahakan okor kom mangingi devan em kumkan usah kalau nong bakhat lai dikhat banikong terter ong ba ya ini ha jinga e spara wat klet dan priang subhai ki mander wat sulek ben namar bale don ki bale ha kata karukom lane don ki ba priang subhai ki mander ha ka jingbam tip kila priang subha ban ya ublei lane yo angel jong ublei kumayu ya Abraham ka kitab Genesis kalau nong bakhat pra na tarikin mau kitu ba pok bendi ken mau ki syak sistem jong ki men ki para jong ki Thik la kumba mapiru piyo benta lang hakaji syak stom jengki. Ka
kani kawai ka bong ngi sngow ya jong ma mangi ngi don ngi yo benta lang ha ta ka jing sha stom kamut ngi bu iki ha jing duai mangi ya lang ringkat bat ki wala da mangi ngi don separ ngi don ha jing lai luot ngi ya kershan lang iki kani kade ru khamtam e ngi ru ha kani kari khasi ba e jingi bengin kershan lang iki wei ru khamtam ha jing duai jingi khamtam ha jing duai jingi na ka benta ki wei ki brio ki ba sha stom bat kumta tater ngi ha ban klan ru kani ka jing duai ya sa hala jong na ka benta ki wei ka wei ka ba mangi dang kham duna ba ka dei ha ka jing pet jonga ka ba mangi dang kham duna ba kum ki kristan ha kham tam ha ka ni ka ri jungi ka dei ka ni ka jing dua ya sa na ka benta ki wei hoi mde bengim duai tang ngi duai tang ba ka jing dua ya sa na ka benta jong ki wei ka dei ka e ka ba mangi dang kham la ban le kham ba su su dang khot ngi ban nang le kham ba su su na ta khot ba sa ong ba tu kan tiu buram ya ka poi kha poi man baro ha ki liang baro wat ai ba wat pun ja clear wat pun ai ba pun wat pun po ya ka jing thia kan tiu kurim jong phi kani kani ka kam ka bokong san ba u ka jing tu jong ka tien jong play ba ka shong kha shong man jing kani ban klong ka ba khu ka ba suba ka ba light ne ki jing ja clear ka ba light ne ki nu ki jing tho bria bat kum ta ter kan tiu buram ya ka shong kha shong man ya ka jing thia kan tiu kurim nim dei ben penja clear penja bo ya ka nu ka rukom da ka ba persang ki e kham tam e ka wei ka ba mangi ngi ong ha ka ni ka juk menta affair henry ka jing si sha di ong bai ka ba kilim ma ka ba kilim te ha ban ker na kini ki kini ki la ban penjot om dei tang ya ka yeng ka sam henry penjot ru ya ngi ya ka jing em jungi simet ya ka men sim jungi ka penjot ya ka jing dei jungi ba blai bat kan ra ka jing bitar jong blai ni ha ban husiar kini ki baro kham tam e ha ka shong kha shong man kan thei nation rang ha ka jing dei parlok sabar jong ka shong kha shong man ni ha ban husiar namar balai ngi dei ki brio oh ngim la ban em klem ki parlok para bay terelang para bay le yawan para bay ya ngim la ban em klem ki parlok ngini kendo bay ki parlok ngini kendo bay ki brio te hap husiar pada ya ka jing dei jingi bat ki brio la ne bat ki brio kham tam e of the opposite gender namar balai ngi dei tang ki brio wat sngo khlanya la de ban ngi haban bu ka wei ka jing mut ngi haban penrung ha ka wei ka jing mut ba bun sien hi wat utu ubrio ba le si ha ka jing em ju ba kla ba ngap ha ka pop klim la dangi kli u ha tu fi kwa ban klim shisha ka jing jubab ju le si sa ong bai na khlam poi par khat bangan sa poi klim na kata ka daw ha ka no ka rukom la kum itanat no se wei la ya jan no sa poi klim ta ka daw ngi ha ban long ba husiar ka ba ha do ka dei be wat sung khlan than ya la jong ita ri ba bas do wat ju sung khlan than ya la de wat ju sung khlan than ba nga ta nga la ban control nga ta nga la nga ta nga dap man sim ba khu long kum ta ka mun sim ba man ula don lupa hasenda ba sang ba pin klem no long kum ba pin hatimir stang ba pin hap no sapo kariat bu ila jong ba bor ban ong ba ngadai tang briu le sing tlot kan ka banta hap husian ngadon kam yo mun sim ba khu na la kapor kata kan ya rap ingi kata kan ya rap ingi sa sisin wat ju sung khlan ya la de wat ju sung khlan ya la jong nang tara teng bubut dukhat bubut ong kumna wat i teng ya kapista wat i teng ya kaspa portho ka kentin ka preng jung kani ka jing ong jung jisu le ka preng jung kani jing ong jung ka tin ublei am rangi pet kere kani bo ong wat i kamut ka jing i ka do nur jungi ka dana ai sha ya phang ka ingi perkhat la rangi i ya ka ai kamut ka jing mut jung perkhat jungi ka perkhat be phang utane kata ka kam ne kata ka briu ne uta briu bat kumta terter hado nur jungi ka ban pen kende ingi dei uta briu ne kata ka kam ne kano kata kamut ka dei ka jing i ka pedeng ka dei ka jing i ka pedeng ka dei ka jing i na kata da ong ingi wat i tang ya ka pisah wat i tang ya pisah kham khang ingi ban tre system ban yo ka pisah ban pembiang ban pahu pa hai larang ila leng ka biang palat ngin ya rap lang do ekiwe henry wat i je ka pisah wat ai ka pisah kan dei ka nong rim jo ka jing em jo pi wat ai ka pisah kan dei ka pen kan de ka do nur jo pi wat ai ka pisah kan dei ka pedeng ka ban pen khi ya pi em kam dei ka pisah Henry hun ka bapidan namar oblay unum ino ingi. Susu ang taring ibut sa kibe ka jing sneng baro kumno bangin im. Henry haki dikhat ki ba khat ar ter dikhat khat sa u kitin oblay ka ongom ni. Naba da u jisu namar kata tu ngini terwa klemput ya ka jing kenya jingero ha oblay ka balong uso jang kirmiang sentur jingi. Ka jing kenya jingero habang ngidwai ngidon kamban ai kini ka jing dwai ka jingero ya oblay. Bo na play jingi ngisupan Henry ai kini kejing kenya jong kejing ero duai da kejing ero ya oblay
kaban ba ningkong dah kajikitin dah kirmiang sentur ba kumju dah kajing jengi dah ba plai kirmiang sentur ko mut ni ban pau syabat natara ki kijing kenya ki ba upriang hun ba ublei upriang hun ba pensung bahai ublei kare kajing sebun kare kajing le isin kini kijing kenya ba ublei upriang subha hang ni don ru kajing hikai nak benta jing iwe pewe nata kada lo ngi puli ke sisi ki hebru ni sung tenat ba namar boleh upendam kamru ya kajutang barim baro ha kajutang barim ha uang ba kumni ya ka senam jong ka ya ka senam jong jingkinya uling do orang ba ulai terwah kalor keduan ban iwe terwah ublei henry ya umrat pada lah thang sabar jong ka daka jakadara sabar jong ka kenro na kata kada wat uji sur ulayap sabar konong ba khanang ba penprinsi sia kemut ya ka bajing tho bala tho uji sur uyap kata karukam na kata kada ka jingkinya baro jong kajutang barim ka kedau lenti sia uji sur kedau lenti jong Jisu takadau Paulus unsa ong ka siti skorin ya Jisu Kristus balong ulang berat Paskah jungi lala kenya ya Jisu Kristus balong ulang berat Paskah jungi lala kenya yo ani unsa ong hakmi uku ulang berat jong blai bikin no ikibau ko pertai berkani ke ba ong mentaru capang kini ni syam ha kai ha ka kitab Leviticus kalau nang bakhan rio uku ulang berat jong blai bat kini ke bar okhai ka mot ka jutang matmai Jisu wan ben pendap ya ka bal ong ka jutang barim baro kijingnya baro kijingnya merat baro langkit pop natara ultimate sacrifice ba omen step damit natara ulang berat Paskah ba kiwe kijingnya ya bha ya miat kijingnya aingu kini baro khot la pendap tang kawe kijingnya berkata kadai kijingnya jong Yesus Kristus ya ladi halor kadingna bat ya kan ni pada ni aingu bat ni pen menta man la kapor ha kajing krau kajing i jong ublei ha kajing krau jong kajing i jong ublei kwa tang ba mangingen tip ba ujisu la yap na ka benta jong i mensua arjar senam henry uyai pen menta da ka ba ai ti biang yala jong ya kan ni ka met berkasnam man la kasngi ha kalor keduan ha ka mas bakut kon men ko para ba i ngim dei ban klet ha bangi ong biblical worship la ne ka jingmani ha ka tin ublei kadai ban don be kaduan jingmani ha ka tin jong ublei na du jutang barim sampai hadu jutang pasmai kadai ban don be kaduan kadai ban don kaduan halor ke jingknya ni ai ke jingmani ya ublei jengi nata kadau kini baro kamala jam sya arjar senam lapin menta yang sesisin kat nong gilong ge badon bong Suong bangim yo ke bajia halor keduan kedupat. Larang yo nginom kwa ban pep mas. Nginom long bajai tu ban pep mas. Ngi bangi yo lit mas tang sisin stayo namar bangi bun kam ngi trei ngai kemni kemtai. Minjin dalah terang ban wan ke bangin lo yo ban pep ya kan ke mas bakut. Namar ujisu ya ke bolale arajar senam. Uyai pen mentana benta jingi. Kanang bangin sitip. Amde tu bangin sitip. Hendreng ngin yo mat. Bangin yo pediang ru ya ka jing jugu baru ngi ya la ka jong ka met ya la ka jong ka snam bangin bam ngin di bangin yo benta ha ka jing yap jong bangin yo ya ka jing em batmai tu ngin ya le cha utra jisu tu ngin ya le cha uba yangi uba sumar ngi bala IT ya le di na ka benta jingi eni ro jisu Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ke ba mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ men chungi ba kading zo kaching ke ba pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ke men ba kar khu na men ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but ya kijing tha baro a kijing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kijing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kijing e jong jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong kijing kermen ya kijing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kini kijing e kan pen sapriang ya kijing kemen ba kijing sup jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kijing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bumta jingi